Kitab Exodus kenanong kebesan dekat ke Bashipho. Itintin kibadan kan dekat ki om kumni. Kita serdar jong upat ba ila yemi no bat kirang ba jong ki. Bat kila keren ha upat ba ki da om. Ni wong baru ngan om ai lang yapshu yipi. Ikintin ki beteng syak tu dekat ke makat wei kan pulis sendan kenang menginyak punya keren. Ikintin kibadan dekat ke makat wei ki ong kelet pi Kuat bang yap niladi kat syabapin syam yu. Penban en om penduna setia na kajing tray jangpi. Poi sya syatu kadkhat ke besipau. Kendi kadkhat ke besipau ke syulong betang kajing kok ngu ban pentray kam ya ke hukum ke paru ula ai hakini ke sordar bat hakini ki pat hakini ki rangba ki batray hapo jong kini ke sordar. Kini boro ar haki kerdan kum kinong yelam awan ni kawan pun snow haki ni ki pat Israel ki batrai kum ki merau ya ke bala penan kam hang mi da ke kerteng ke bala kulum u pat bat ki sedang ya kaban om da kita ki ketin ba ke hukum ke jong upharu kalong ba un om ai lang yapshu yeki hang dia tikibu bala ketin kum ba ki sot na ka jing ong jong pharu ne ngan om ai lang yapshu ifi. Tika ni kamut ba upharu ule hidama u hendai kani ke yang ba na ka benta ka hukum ke ba ma u pau. Ngan om ai lang yapshu ifi kimut hi pada ka hukum ke jonga en om penyo klang yapshu yepi da ka benta banchna mauid. To hadu untuk syah tu dekat ke bersifau yepi dan ni ban banrap. Kani kadukhat ka Bashipho ngapet yaka aki ar benta. Ka benta ka baningkong kalong don ki sordar, don ki rangba, don ki pajba. Kani kadai ka ba kia bersyam lani kia kendo. Kai ka bom don kani kapor. Ka bom don kani kapor kalong upharo. Andai hau upharo ka reflect lani kami ka badon na preng jongki kadai ka or ka hukum ko jong u. Berkata kalong ban ai lang yapshu. Kabam don hapreng jongki kabapau kat Bashipho kalong upharo bat uta ulang yap uba lingba kani ke jituhana ngi songtho ulang yap udei ubenta ubadan kamtam ha kajing sna mauit jongki khun Hebrew anrei menta uniru unum don dak basuk hapreng jongki anrei ki hikin liha baniwat namar kadai ka hukum jong upharo. Kamu buat akan kapor, kamu sensyar ya kasan perhat. Jong kini gilai, ki benta ki badan, usordar, ki rangba, bat ki ba, kadai ka hukum, kamu kiyo na upharo. Okey baik. Dia ni yang kena hukum kideki patba ki Israel mo. Inong mara hukum kideki ni kesordar bat kirang ba jongki. Tikini kilong penterikam ki sordar ki kirang ba kilong penterikam ya kata hukum. Bat kihap ki bahap ban ko ban biang ya ki kentin jong kena hukum kideki hukum Israel. Ki bahang ni akan kelum di patba. To syu ban beteng ni kerja keren ni dekat ke Bashipho. Karu kom keren ke jong upharu hang ni kapan pau hi am ya ka bor jong u. Kumbalong hi ublei habu keren ya Moses. Upanan kam hi keketin nga. Hang ni ru ha ka hukum ke jong upharu. Ubu hi ya la ka jong hi ikhtiar. Da ka to ke bau ong nabas sedang ngan. Kabla dei ya kaban sawan deh ngan om asyu kumut ke belakang sendon ya ka ai ke ba jule.
Long inya petang stu kan khot ka bakhat wei. Kani kan khot ka bakhat wei, kani pat kadai ka jing tentu dan ni ka hukum ni nak bolong ka ba mi nak kate ka hukum ko jong paro. Kalong ba ki sordar bat kini kirang ba ki bahap apo jongki. Ba ki ai hukum ya ki pat ba lada ka hukum ka jong paro kalong ban om penyo plang yap shu ki ai shu shu da ka ba bo kum ka hukum ni ki khun Israel da ka ba ong tu wa lang yap yaladi kat shaba phin syam ye u ka jingkit ka bakyam ka ni mentah apa terlong haki ka ba ar pat ka jingdawa ka ban penban itu iketian penban lek te lek tambah ka jingdawa ka long phin om penduna setia na ka jing trei jong phi ka bakit hi ka jingmut phin om penduna ya ka jing ken jong ka jing pen mi ya ki mau it na ka wei kesni sya ka wei pat tengila edep ya keren ya kata ka benta hashtag ki benta ki bishman bat kani menta ka wan kum ka hukum ka bala kami nanti da ki sordar begini kirang ba bakin yo kat jo ka jing ken hadin bala batha iki bakin liwat flang yap hi damaki na ka benta jong kata ka kam to hadu ang tu yo piden even bentlap Kad khot ka bakhat wei ka sedang da ka kentian wat tu wat lang yap yaladi kat shaba pinsyam kata ka hukum ka ba khot bakhat wei ka don pat sek di kentian on om penduna setia na ka jing pei jong phi baro arli renjuk kentian ani ka khot ki pen i lani ki ya thu ya ka jing nyon ben ya ki khon Israel menda ki haban li wat lang yam pat hak ju opo u mau it u baki ju pen mi dei banduna mut kapor ban trei mau it kalau min shwa ki trei be u plang yap u dan khti jong ki khati menta da ka baken hap man liwat lang yap baken hap du ban pendep man sna mau it ngapar khat kani ga de ga bahaya ki dalam mudur baken hap liwat ya ulang yap keleng ki than keleng ki jaka kham tam ba ga jaka ka ba shit kham tam ba ga jaka ka ba siap kan juat palan ban pendep ya ka kam haka baken hap man penmi ya mau it man ka jingkhen jong jing tre mau it ka de man long kat jo kumba min shua pakidang yo ulang yap akti kani ga de ga jing ban ben ka ba khor bat ka ba e ba ling ba ka de ka khat ka pa oh ke jing tenrong ya ka kam kala don na du kanika hukum ko haru u ai de menta lada ha bangi puli pat gini ga khat ka bakhat wei ne ka ishi bangi keren mentam ni smo thu ba ka khat ka bakhat wei kan long ka benta ka bala da ki khul Israel kimla bat pembiang ki sordar ki don ka hop ya ka ban penchito baki kat baki ki smogit kata te ka imply la ni ka kamut halan dan jong kini ki tiang ki wang puli khat khat wei ki kentien ki bodan ha ka khat ka bakhat ar kumta upat ba ula safret keleng kari jem ban ya lum ya ulang ka ba ha ka jaka ulang yap ka khat ka bakhat ar ka shia thu be ba ki ni ki pat ba ki bele sngo ya ka hukum ka ba e ka jong faru kim simpen phai kitien henry ki ko ngu ya ka e ka ba la hukum ya ki to ka jing ya thu hang ni wabu ya ki kentien ka shai ba kata ka jing lek wat yau tau prang yap kla long shekel leng jong kari Egypt kat naba ki olat bat itu ki bentai ki basyadien la penon kam hang ni ba ki layo ya ka ban yulum ya ulang ka ba ha ka jaka u lang yap ti
uni ulang ke ba ulak bandai kau boh ni ujen tang kau dan uskum kau bat kila penan kam da uta ha ka jaka ulang yap na ka banta bantrai dan ni mansna yakini ki mawit to kani kalong ke alternatif lani ka jingtrai ke jongki habakim yo ulang yap kidon pa da ubai uba kila ban penan kam tadu kanu uta u lang kaba lani ni uskum kau lani uskum kaba unyarap unpen klan yu tau mawit ya kata kam dai ke jingkeli hang ni Kabadon kam hang ni hi kalong kadai ke jing syak penteri sitom halor ke jing kwi nanti bakin pen mi kat ju ke jing kain jong ki mau it na ka wi ngi sya ka wi pat. Tapi dan ye ban berap untuk Ini kan dekat ke bakat aku yang ini ya ke jing long yo alat jongki kun Israel bakin syang keleng dari Egypt. Ini orang saplet keleng dari Egypt. Mu yo ban syang keleng dari Egypt. Daga thong galong ban thut lang yap. Haga ju ke por pan. Kawan ra haga jingmut ke jonga iman ki kun Israel ki penan kam daga idea ya kan kam. Iman kaladon ke jingya pia akam pedeng jongki ke badang lit thut lang yap keleng dari Egypt kinang day ki ban let bat ki badang tray ban snamo in kin day ki way pa. Kanang mau lang yap lu kinyo ban ka baar umau it unum duna. Kaba kham itnat susu ni khat kalong ba hajaka jong lang yap kiwan ra aru daga idea ban peran kam dau skum ke ba ni ulang ka dal berkhat ya ulang ka ba ni skum ka ba kan kam sup ban lum ban ya ulang yap namar ulang ka ba ni uplang skum ka ba ya lam jingbut jingi biang-biang syaka penthor ni ka jakarep kamu uladon lupa silembung-lembung sulum syukit surabet kadala ong lang yap kapriang ni ka jingbut jongi syaki lum syaki wa syaki jaka ki bapun ba phlang manilum ang lang ka ba ka pheng bai thik saka jaka wala don pa lung mung pentha kamot tiga dia ka bang syuan ra ahmad jongi puli ni khat ka ba ar ka balong ka thong jongi kun Israel lese ban laj na kata ka jik sitom ka ba jur an kamput sting dia pada ju ka por ban om benduna yaki nambar jongi mauit bagi sna oh cai ki wa ong tan kan wan hi tu hi ti ka jing penteri sitom i kumba kadang kamjur bat ya kani kabaki jit bujli ka jaka ulang yap dan uskum ke ba kata musim don kadu kadu ka ban go daw ya kani ke jing le ke jongki